Hakawe ka jingja ka basosi, kawe kalong ying kalah ban mat yul ok badum, baru ka jing sosi ketang hadin bagi telit jeng, ki bashar kei ki layo ban bamdu, no yak aying joki barok kawe. Kani ka jingja kala jah ne ka no paisngi, hapo ka snong Sumer Umbang riboh distrik. Kani kalong ying ka balamat yak te ka apot sepsngi, kadei joka kong Martina lengdo. Bat uba Shining Star marpana, ki badon ru saungut ki kunret, kani ka jingja pluding kala jah ne ka no paisngi, hakapor kumbak hat arduna ie. Hakapor bamsem ladon breu hakate kapor. Henry don bokpat bakani ke jingja omsem ladon manoru ba mansau. Henry ki trik ding ki layo ban bamdu ya borok kawe ying. Ki jing don jing em nalor ki kot kisla ba ki tiar kitar jong kani kalonging. Habak hen kulum ka jing du nong kalakot ya palat lailak tengka ie. Nakaliang ka dorbas nong Sumer kala pempauru ya ka jing sokhia ka bajur halor kani ke jingja baru ban pha ya ka khubor solem sakate kalonging ka balamat ya kani ka opot sepsngi. Bakum juru nakaliang ka dorbas nong kala karpat jur ya kinong mikmat kathan baru ikisang balang bakin sobha ban penok lem deki senyang sakani kalong ying kabalamat yakum gande ka apot sepsngi.